Hatu ka jingrem jong ba samlin malnyang hagani ke election kadai namar ba ukan tiap seng ne kadon da ki pat ki daw lane ki pat ba jong ka soyong ki kwa da pat unong mikman ka jingli ne ki babon kalong ba dradei ba uba samlin malnyang udang don hakaseng HSPDP udang don ke jingkermen banjob hakane ke election hanrei namar ba ularung pat chakwe pat kaseng san partai tiki pai ba ki lastang man pai kemat no shakiwe pat ki kortong kumban chukadeu ba samlin udai ubala job na kaseng HSPDP house na majakat pra but ulong uway ni ki menteri hako sarkar MDA wan balailam da konrad kesang ma pat chua ke election ba samlin malnyang ula resign no na kaseng HSPDP pat na kajinglong amli bad ularung cha kaseng san partai NPP hapo gajing alam jong konrad kisang ma bad ubala penkre ya ke election hapo soyong ka jingile ya ke election hapo soyong kalong ka paper na kibai ki konstituensi ka bang yo iba ka jinga thalain ka jingya penpainya ka hapdeng ka UDP bad ka NPP ka jurba wat lada kini ki arti ki parti kidon haka sorkar bat ki terelang hakani ki MDA 2 wat la uba samlin malnyang urem hakani ki election handai ringi pe ki jingga u chung ba samlin ka kiu namar house na majakat pra uyo khatwe jar khandai spa ndrip word bat hakani arpulai uyo khatlai jar ar spa san penyu kani ka pen iba ki pai ba kidang shanya ya uba samlin malyang handai na marki kwa ya ka jingkala ki pai ba ki lejino da weipan unomi kamat kumban chukadeu hagani ki election ar phulai ngi iba shibun ki nomi kamat ki bala job na ki weipat ki seng san partai handai ki bala khun na ki weipat ki seng san partai ki liem no kadau kadai le siba ki pai ba ki langnya ya ka tu ka parti ki ba san sha di ka sarkar ni ki pai ba ki kwa ya ka jingkala nyo i bhagani ke election ki he jong ka NPP ke la hier lut chaka soyong constituency bat kumju jong ka UDP ro kumjo bat jong ki vei par ki seng sing partai ban pani ka jingkerchan na upai ba jong ka soyong hanrei upai ba jong ka soyong ula ai ka rai menta ka sngi ban penjob ban brom ya ka seng UDP lada ka jing ka tiap seng kalong kadau jong ka jingram hakani ki election bat ki bai pat kinomi kamat hakani ki election akadai ka nuksa ya ki bai pat kinomi kamat bakin tip ya kabor jong upai ba namar upai ba udon kabor ban penjob udon kabor ban penram da ka jing job jong ka UDP ka jing dorbar ka ba anrip hongut ki amale bat ka NPP kala kiu saka ar prangut da ka jing so jong ki arngut ki MLA jong ka PDF bat kumjo ka UDP kala kiu saka khat arngut ki MLA kumban chukdeu ka seng NPP ka job khat prasit na po Garo Hills bat nang ni na po khasi jantia ka job prasit